Hadin ke jiok pediang ya ke jingjo na ki artili ki dorbar sinong ki bodon hakaput batri Bangladesh ki bodon hakathain dangar is kasils umentri ke sorkar bape yaknat water resources uba abrolding nong se hakarangkat u ameli kathain ba Himalaya am sang pliang kila jurip ya kisnong ki bodon hatmir jong ke jingsarong no kawa umngi menta kasi ka santarik noilar lapan long ya ka jingjurep ha ka snong lal pani bat ka snong dangar dom ha ka jingsanan lang ki he ka officer katnan water resources ba kanthop na du chief engineer ba kumju ru yu ba lamprang shooting ubade superintendent engineer ka water resources chilong circle harangkat bat kinoi lam kate ka dong kathai ya khani ka jingjurep uba brolding lasdang swa nak snong lal pani ha ka ba ulai I dalaki jong ki khmat ya ki long yeng ki bodon hatmir jong ka jingsarong no ha ka wa lada omla ban le e no nakabanta banyada nakajingtua bat ula sakiru kumju hakasnong lal pani ya jingsa penjot kasnong kathau hakawa umni hadin jong kani nakaliang ba brolding bat ba Himalaya kilapulong ru sagawe ke jingjurup saya kasnong nong disiar kabadan marjan bat kasnong saurang hakaba kawa umni kadang sedang ban bam thamai bat bu jingma kabakhrau pai ba nong song snong habai krem bat ba Himalaya em sang pliang ubade mali kathain ulo ong khnang ba kipai ba nong sang snong jong kini kilai tili kisnong kin umsa hakajing sier hak por slap ladon kam ban le no da kajeda bapura kaban hab ban pa nak sokar kemi pisa namar ba state fund kanumla namar baduna pisa Minister ila sohun ba yan shim ya karai bang day bangin train no ya kani kamar but yo ban pendep ya kani ka jing tray haki por ki bakhandiat haki ni ki tayolan kibnai ki banwan de nakaliang minister ila sui hab ban ong ya chief engineer ban pha ki engineer ban pha ban tho ban wo ban snai ki estimate marmar kata kan long ka batmai pade but kin sapet ya kano ka kam ka bala ban le kham kloi ban yada ya ka jing punjulor kham dap ya ban yada ya ka sinong saurang namar balada ngim sim ya kaning sinjam ban moramat lane ban ai ka jing yada ka protection de ni shooting ba tang hapo khandiat por le se kani ko umngi kan sapoi hadu hakasnong saurang de ban yada ya kata tentu ya minister bagi department bakin sobha bakin le ya kabari ban le hai por iba khatiat nakaliang ba brolding nong se ubade ru menteri katat water resources ulo ong ba hadien ka jingjurip loi I ya ka jinglong jingman juki yeng kisam kumta nakaliang jong katat menta kalamang siklor sanlang nakabanta ban marmot chwano tang ketu ki chaka ki badon e hapadeng jong ka jingsir ba ka jingsep tieng yo ba sharong no hakawa umgi kade ka jingsha kumba ki pai ba nong chuksinong jong kini ki like lik sinong dangar dok lapani bat kanong diser ilap ba sibun ki landslide ke la chiang ni ba don ru ya ki jing kisem ka ba kelara bat kila du no ya ka jong ko jing kisem te ka ma sem hang ni I ba ka de ki jing sha ka jing je hang ni ba sha punjulor ni na ka department ni la pha ya ki officer ban inspect ya ka ni ba jaka ba kajing lap di kijing report jong ki officer jungi engineer ki SC baro chief engineer ba kilu I ba ngidon kampan lek kerki ya kadi nama ladangim protect akan ke kini kisnong jungi ba bun ki ing kin sabu no kini ki try jaka hang ni dengi lap kre ru ya ka drawing and estimate kumba chiklur sanlap ya ki plus siding tamban le temporary swa banyada sipo kanika siklu sanlak ngi le tang tu jaka bai don ying yang tu in eye protection yang tu temporary kadang nginem le kerki menta ka bomur ba kitu ying ru kan sara berarti tu ki try ru kin sadu ya ying kesem ki mo kalong ko ba idon kam ban le tang tu jaka ba idon kam ya ka ban le ka permanent hit ka mut ngin sa perkhat namar kani along bun kulu ngila ban IT no ru ya kani bro light ligi jaka syaka dalam trabu ladang ber naga state imat kala he plat julut bat ka ide ru ban le lada mle ru kani jaka imat kani ka dangar dop larpani bat kani kan disiar imat kan salut kani ka sinong lada ka sokal kanam pe yang ne rengi dong ka jingkat kli mana kali yang state nginang persangkat bala man protect itu jaka bala jor palat bat yang IT ru right rengkat ke jing stu jing mot lang bat local MLA ini ai ta jing to pakan simti IT no syaka berapa